Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kylleng, kalaway jong ka jingle jingwan kadon hangni. Sungau tu ya kabor jong ka boarding but ka Pyrthei electric scooty. Let's ka Quincy Motors demtring Kylleng but pinyas no yaladi hakalashai ka ba kamstart kamshai. Kubli pi baro penampak Batesi TV ni piang sebab yang pi Khubor hakimat kiman. Ni kau ni syabat ni pasal Khubor nak kelengki bentah jong ke Jylla. Dah ke babu khmat ya ke thong ban pelai iki samla ki bidang ki bidang san. Na ke jingsha akring hakikam ki basneo but now drugs. Kakong RB lingwa rengkat baka yeng kesem kala shnada ka madan yelek kai futsal hakashnong Sidon Lber district ya ke bala akerteng kum ka Lber Greece. Udkot joka hitu lajanya kurup but unong tray jong katlan forest ke Khasi Hills Autonomous District Council uba up ya ke kedop krong khajana ka badan hapuriang. Hakani ke video la yoi ya ka jing ya pen inia hapeng kini ki arngut but hakani ke jing ya pen inia gilaya klut but I kumba kin shia kurup no. Kahito kala keno bagi nong tray jong katlan forest kilum khajana bean naki kali ki bamdei ban krong but ban pan pisa san hajar tingka ka wei ka kali kirnga. Kalong ka sngi ka ban pensakan mau shi junom haka history jong ka Jylla niam ba Kylleng haka ba ki pai riunget haka life how Lber asa pusan kila sakhi ya ka jing penkentang ya u Father Reverend Bernard Lalu kum auxiliary bishop jong ka Jylla niam ba Kylleng ka balalong Hamadan Calvary Cathedral of Mary Help of Christian laim kra Kylleng. U MLA jong ka BJP uba Heng uba long ru menteri jong ka Sarkar Jylla ulapan pau bau angnun ban yoi baki kendrum ki kendram hapo ka skul ba nehu kin kutno khnang ba kanum kta ya ka puli ka puthi jogi samla ki ba puli hagani skul ba ka badon hanong ba Kylleng. Ka kamtu ka kamthiem ba ka kamruna ruser kat banang mi ismi klanang Jylla hado kata-kata. Bat ya kadi la sakhiru baki nong tu kila lot jubor tang ya kitaya jong ka weka kali Maruti Celerio kabadan yo number ML not Saudi Sadar Pranyo bala penyeng harut surang hakashnong mi mentedu West Jandes district. Kini kala ja haka step jong ka life how Tarik Lber asa pusan. Haka ba utra jong ka kali ula penyeng ya ka kali harut surang ula lap bagi tayar kali kila syak rong tu haki runar ki bala lot jubor hadu Southly ki shaka ki badai ru ki alloy wheel but ino tangai kali klam shaka. Kalong ka history ka bansa jingken mau ya ka jingelek kai football hakari India naba ka kedhun yelek kai under 17 na ka Minken Christian Higher Secondary School Lber district kalala banpoi haka kerdan ka balai haka second edition jong ka lumpung yelek kai Indo-French football tournament ka balalong nado ka arpusan Tarik hado ka arpunai Tarik Lber asa arpusan hanong ba Paris jong ka reference. Kakali pelip ding ka batmu melit pelip ya ka jingplu ka klau halau jinriu kam lat shu ban ya lenti bandrung lengba ka surok shnong bar ka daw ka dei namar ka jingpen yang kali jong ki brio harut surong. Hagani video pinyo I ba kumno ginong shong shnong ki hab manyara daga kti ban penken ria ya kini ki kali ki ba pen yang harut surong. Nila aruban ong bakani kadai ka jingja ka baplu tangka klau bat lesi kandai ka jinghikai ya ki brio ba kambha ban pen yang kali harut surok shnong. Namar lada don kanu ka jingja ka ba kirki kum ka jingplu yeng kan bu jing hi ya ki nong shong shnong. Minta panya pash Khubor na kelengki bentah jong kari. Uno yalam jong ka Saint Congress umani Shankar Ayer ula keno ba ka don ka jing persang ban penmi ya ka jing pat ya para ban penthut ya ka shong suk shong san hakari pat ula keno ru ba yakani la le da kibriu ki badan hakabor sinshar. Hendrai ulo ong ba lakumba ar na ka lai pawa ki no shong shnong jong kari India kim pedang ya kata ka jing thmu jong ki badan hakabor ban penkala ya ka India kum kari Hindu la ni ka Hindu Rashtra. Ulo ong ba kari India ka dikari ka babun ki jat benrio bat ka babun ki jat nyam. Hendrai ka bas kau ternat kalong ba ki nong shong shnong jong ka ki iet bat ki ya buram markaliang bat ki iet ya la ka jong kari bat kani ka jing thmu jong ki katu kat ni kanam la satya ban urlong. Ki Asha haka Jylla Kerala kila penjur shu ya ka jinga ki jongki da ka batur sekretariat bat khap yo nukli kum kadak ka jingdap san posngi jong ka jinga ki ka jongki. Kat ba kinang tur sekretariat la yoi baki Asha ki jaw uman kat ba kinang pertaru da ka baong inkalab zindabad. Shwaya kani ki Asha kila lot iki klip bat ik jing khlong snyo jongki bat kila pelat lot yo snyo ban khap hakmat jong sekretariat.
Kini ka jinge ki jongki kadi bandawa baka sarkar kadi ban pinki no ya ka jingsi bai buram yaki naga nyau hajar tingka shibnai shaka arpwei hajar tingka. Ki pulit ki sipai kila kertawer yaki kaput ha khatwa district jongka Jammu and Kashmir hadian baki leo jingtem baki don ki no ki batmu bandrung hapo uput usam jongka India. Kila yo jingtem baki don langut ki no ki ba ya nanti hakathan juthana hadin ba ka jingsha penyap jongki arngut hakashnong safian. Kajing siat hapadang kile no bat kisipai ha Jammu and Kashmir kala long jan manla kasngi bat kila don bungun kile no kibala kelon yam bat bungut kisipai ruk la mensau. Mitri ramba adu kari Narendra Modi ula ai kublai Id ul Fitr ya barok kino shosno jong kari India bat ul ong ba kani kain kan penpriang ya ka Khubor jong ka jinge in ban penek pensa ya ka shong suk shong san hakari hi barok kawai. Kum kadak jing ai kublai Modi ulat ho haki social media account jong u dakaba tho Eid Mubarak bat ulai beteng biang ru ya ka jing tho dakaba ai ba dakaba ong ba ai ba kani kan long ka jing kermen ka jing suk hakari. Bat ka presiden jong kari ru ka drop di murmu kalap ha ya ka kerwa ai kublai ya ki nong shong shnong jong kari kamtam ya ki muslim ha kani ka in. Ubriu badan jing duna ha ka bor perkhat rusha bom haki pat bhur hadu bon dayam. Kani kala ja ha kasni ublai ha kasnong kala chera ha ka Jylla Tripura. Kadaw jong ka jingsha bom yap jong uni ubriu kadai namar ba ula bom ya umar jan jong u da unar baruta umar jan ula sha bom hadu bendayam. Ki pulit kila register artli ki kes halo kani ka jingja. Kini pat kilang ki Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Ka jingki jumai ka bajur ha Myanmar. Kelawan ra ya ka jingki ka bajur ha Thailand. Ha ka ba khan nyangut ki briu kila yap bat lai pu angut kila mensau. Ka jing kun man pelaj im kadang ya syakman namar ba nyau penyangut kidang jar ngai bat ki babun ki sakut hapok ka wei ka jingtei ka balatua. Ka jingki jumai ka ba nyau point not magnitude kala ja hajan tongka tangba amshim la don kanu ka jingma jong ka tsunami bat amshim la don kanu ka Khubor bala penjulor ni mensau. Presiden Jongkari Amerika Donald Trump ulapan pau ba unyo kun biang hakawat kabalai ya ka syuki presiden. Hakabaya day baka ni Trump uloong ba udan kam ya ka jingkershan ka barat ba naki parlong ki baya trelang bat u. Bat haga juga por ulapan pau ru baka ni ka rajong u kadang long ka bakloy pen pau pat ba. Presiden Jongkari Amerika Donald Trump ulapan pau ya ka jingbitar ya Presiden Jongkari Russia Vladimir Putin. Bat uloong ru baka sarkar US ka la ban penjari ya ka jingo khajna ka ba khamram halo ka jing shalan umpnyang da kari Russia. Ulama hamru lada ka Russia kam ya trailang ban pinkut no ya ka jing hatma jubor ya kari Ukraine ka sarkar US kan pinkio hadu 80% ya ka jingo khajna. Hadian ba Presiden Jongkari Amerika Donald Trump mula berngem ban ther namding bat ban penkiu ya ka jingo khajna kari Iran kala nang kenton shu ya ki namding syapo krem bala buri bah ya ki namding ka sarkar Iran kala maham ba kala ban ther ki namding bala lumthum lada ka ni kari kaman ya ki jing kumbala berngem da kiri United States bat ki wei pat kiri ki bakrshan ya ka US. Presiden Jongkari Amerika Donald Trump uloong ba Presiden Jongkari Ukraine Volodymyr Zelensky. Ukwa ban randian no na ka jingate soskular ban island ya ka US ban ti yaki marpo khandau. Na kalian jong Trump ulang maham balada Zelensky ukentan ya ka ni ka jingate soskular ka Ukraine kan sama ni ka jinge hakisni ki banwan. Kibor sensha Jongkari Bangladesh kilapen peralut pelon ya ki jingte bala pensa nam ya ka thma ya le lai lu Jongkari Bangladesh house nam Syaja Khandai spa nyopwe balate ha Lalmon Rihat district hadin balatap ya kani ka jingte sa kan mau hakasngi rakhi lai lu Jongkari. Kani ka sinjam jong kibor sensyar kala penki bitari pat ba bat iki babun iki pat ba kila wo nia ya ka sarkar ka bamshim na buram shu iki jingtai pensa nam ya ka pateng pakit ki menno Jongkari. Kibor sarkar jong ka Thailand kila kem ya sawut kinong shongshnong Jongkari China halo ka jingkno ba ki don kiti ban rong tu ya ki dulir na ki syndrome balaja ka jingtwa ka wei ka yeng mala ha Bangkok. Bat kini ki dulir laong ba ki day ki badon jinga day bat ka company nakri China ban shnai ki project Thailand. Usiam barim Jongkari Nepal ugayan Nendra Sha ula Sha keno ba udai ubrang kti ban kenshot ya ka jinga snam bat ban wanra jingkulmar hari Nepal kabala kelalong menta kum ka ri sensyar pat ba. Kiseng san Pyrthei kila dawa badai ban penshitom kat kum ka an persha yauga Nendra Sha halor ka jing bemburam shu ya kriti sensyar Jongkari.
Keri Myanmar kelasaki haduk lai pun Rusian ke jingkenyo, hadin ke jingkenyo jong ujumai ubajur, haduk nyau penyau hak Richter skill. Kat haduk basia jar nyos pangut kibri kelayam, bat lai hajar saus pangut kelamen saujur. Kikenhun a jingerap berkilat jingerap na Kylleng kiri ke Pyrthei kila let syari Myanmar banyarap ikipat ba kibala syak ta hak ni ke jingkenyo ujumai. Kesorka Pakistan kala penmi dah ke hukum badai ban kem bat ban penpai biang ye ki poiwer Afghan syakari jongki hadin ke jing aipor ke bakhat duk kala kutno. Bu nagi long ying Afghan ki don menta hapdeng ke jing syapting bat ke jing sir mensim. Bat ki kenhun ki batrena ke benta ban yada ya ke hok long briu man briu kila kentu ya ke sorka Pakistan ban sange no mador na ke bashim ya ke nikarai. Kisipai jong kari Myanmar kila khanglan ikinong lum Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei ki balapoi hakani kari ban lum yiki Khubor hakabayadei pakajing sya penjulor iki yeng kisam na kajing knyo jong ujumai bajur hakini ki khndiat sngi kani kajing khanglan ikinong lum Khubor kala penmi ru yaudak jingkeli la kajing ajing ken halo kajing yap jong kinong shong shnong ka dei shisha ne em ka bakenjo tang shiajar nyos pangun. Kesorka Myanmar kelapen benai ya kajing yam brio ke basite yau kaban sedang naduk ka live way Tarik Lber haduk kan rio Tarik uyayong kum kadak kajing sosi hadin bau jumai ubajur ula dekat jubor ya shiajar nyos pangut kimen sim brio ya kilama an sepen her tang shiteng baro shite yau kenti kat ba kajing wat ya ki barang jak rengai ha kajing tua ki yang mala kadang yai beteng. Kalami ka jinga syo yadat hapdeng ki arkan hon jong ka BNP ha ka ri Bangladesh ha ka ba ukpa jong information advisor ka sarkar bashipor ka Bangladesh mafush alam ula mensaujur ukpa jong mafush alam ula sha syo pen mensaw kat ba udang persang men pensange ya ka jinga syo bat menta udan hapdeng ka jing sha sumar hapo ka hospital tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentaski khuble